Kahnyutrap Integrated Territorial Organization hito kala ujo da ke ijahar persya unong ile kai kriket barim jongkari ubaderu UMP ukirti azad halol ka Twitter ubala benyu Narendra Modi uba phong ya kajan tenrai khasi da ka bakado bakade kajan kenthai bat ka basuk banyo thiet online u president ka hito ba dun bok takhar habakran bakila pthai kubor ula ong ba umdei ban ailat ya unong wei bat ubreu sisngi ba unwan ben wan penrem ya uburom jong khasi ula ong ba lada ailat ban susngap ben kin sadang bon ki bakhen steng kum ka jing penne pensa bat ka jing pensarong ya ka jat ben reo bat kum ka jing sat no ya ka jing penjakhla jong une ubreu na bar ya ka long renyang bat ka deiti u khasi ka hito kala rai ban pelong da ka jing yat bai ba ka jai jai hakalai phau tarik uno pra ka baderu ka lingko sngiap ukyang nang ba habat hakate ke sngi ula welang ye kijat pendri rit pa paro kibadon ni kriam tenrai bakin sei madan babanya lang kum ka jingkin tiu yala ka buram hapo ka shulong times lingba ki press statement hangto gi ong ba ukriti azat udai ubreu jong ka TMC lada udai shisha u ta ubreu bopura jong ka TMC ka pha ka TMC lane ule shimet ikwa kadon jing tip nam lingba jong ka ne ka TMC ka no po West Bengal bat na ka state lada ki don jing tip to kamot kas kaseng kamban se ban shim da kawai ka da kawai ke senjam hakane ka arpu lai da ka bang no TMC ikwa ban jubab ka bashay na ka TMC lada ka TMC kamla ban jubab to kamot kabu jing e ba nginginum shani are ye ki bre ki ban thok bre ya kala lawai ba te kata kan ti ku store jing e pasi ale yo gidan kum kini jat kan tho hadian habot kumbangan cuban mentan kilayu sngo ba ku election secretary ula pun sngo ba hak tu kesing lai potarik ni naka konhon jong HIT mo ba kumju ru ki rayot ki kita ki rayot ki badai ki naga ki mizo ki dakhar par ki wei ki bamdei ki non khasi ki dei ki rayot par ye ki tor ni la khat bane man ko por spot ni sei ki tor ki sei prem ka traditional dress haba ki wan chene kum ki tourism haba ki shandor sanan blok chene so ki wei taka khubor se ki wei ki nong wei ki bamdei ki jaj bandreu khasi ki ba sek melian ban keren ben keren ko ngin ai ko warning ga jongki pat kumbangin wanra be ai ko burom hakatu lai photarik borok khoi ngin phong ye ka traditional dress ka jong ni khasi habi dei ba bon tharai ki ong ba kumno ula de ban panmap te balai ka hito kadang kwa ban ai ya kata FIR ne ban ujor persai ni na kalian ko jongi ka jing ai persyayu ban ujor ke FIR ne komplain nomor ba nang ne khmat kiwi ki jai bandreru kinum don hok bat kinum not so bantu klari kene ka kam bat lada ka ain ka sngo ba tang ba la pan map no ta kamot niru kum giseng balang nila ki man leki gino ki jai bandreru ke bang istanat ni lek hap bat lada ka ain ka ong bai sing sorry ka bla kot ta kamot ngiru ngin le ka jo pelanti hang ta gi ni sto ta ngi kermen bakaan hi kan le ka bodon kam ba balingi penbor ka bor kaan bringi de hi ke pressure group bat sokawai ro kaan kam dei ban le silang ba andala keren bakla khuna khasila ne sing bahlang kende tok ye ki breu ki mana bon ki jing pendrem ki bon ki jing keren thala ba ong ba kumne kum tai syara da mi syak nong da mi ngi kermen ba hakan ni ka kenti ba kaan kan le kumju yu te ba kerentam ye ka jai pendreu ku jungi